Menta kasngi kedai ke World Environment Day. Kasngi nak tak pertable stulup karakhe na kabantaban penek pesak ya kamar yang kau kitap ki kiwa. Menta langin pai kan kasngi kedai kasngi ka ba sultanatam namar baro ki school ki college ki rakhe ya kan kasngi ka bakarpang hanrai bangi pai pat ha ka jinglong jingman jong kan ka pateng ban riu ngimla klam da jau umat ha bang yu i bakini ki ja kamaryang katim bat menta kibriu kitim kelai kamaryang da ka baong balai hadu katne kamaryang keterkong kamaryang kala ben yang ikipaj ba kajeng kli kalong manon balik ben nengkong ngini pej menta hang ne ngiu i ki klau ki dulut ki lum ki senlen lot ki kirengat lot ngini pej menta ka ka bajia ha ka ne ka thany ngiu i hang ne om tang bapen khoj riek tei kau ki baret la thang da kading ka banjia ka peteng ka banwan ngimla bantep lada kane ka jing kangar spa ka jong ki breu kadang ye peteng nganget ba ubriu haba upen khoj ya kane ka jaka upen lot daki hajar bad daki lak hari ka pat ka ba un pen phong pat ya ka jingjerngam jong kane ka jaka hato ula mo ban pen impat ya kane kendo ka balong ka kemi ka ai buny thiang yangi ka pateng ka ba menta bat ka ban sawan paralok hato phia manjurn ba kiriu kangar spa kinsim kabu da ka ba penjot hadu kane ya kamaryang hato lada kane ka jing terkong kandang ye peteng bat ki jing pang jing stom ki bunjat kin jia mano ban kitkli hato unong penlengkuj ya kane kamaryang ulaan ban sim ka jing kitkli yang i uai pe uai saya perkat paralok kane ka ke World Environment Day ka thong ka jungi kum ki pajba ka bangidon banle nak menta ka lawai jong ka pateng ka banwan ka jongi namar ladang gimla hak bedai bat kane ka jinglong khuj kamaryang ngim artatin ba ka pateng banwan kan tim kan tela yangi kum ki pateng ki bamenta ki balong ki kemi ki pa bat ki no pej no kemi ya kalawai ka jongki